Tang hadien katto katne kynta jong ka jingbthah na ka liang ka CEC lyngba u President Rangbah ka seng ïa ki shnat treikam ka seng ha kylleng ka Bri u Hynñiewtrep ban peit pyrman ïa ka rung ka mih ki briew napoh ka ri Bangladesh mynhynnin ka miet jong ka 19 tarik u Naitung, ka dkhot ka HYC Ri Bhoi Circle ha por kumba 7 baje janmiet ki la ïoh ban bat haduh 57 ngut ki briew kiba dei ki nong Bangladesh kiba la wan lyngba ka West Bengal sha ka jylla. Hadien ba la lap ïa kitei ki briew na Lad Umroi kiba la wan da ka bus kaba don ïa u registration number WB 860642, ki dkhot ka seng ki la kylli thuh ïa ki kot ki sla bad ka leit ka wan ka jong ki, ha kaba sdang kine ki briew ki pyni ïa ki passport bad ki visa ki jong ki bad ruh ong ba ki thmu ban leit sha Silchar, Assam, bad don ruh kiba ong ba ki thmu ban wan sha Shillong bad leit shangkai sha Sohra. Hynrei haba kylli pat ïa ka jaka ba ki thmu ban shong ban sah miet, kine ki briew kim shym la ai ka jubab kaba shai. এখন গাড়ি যাচ্ছে, এখন গাড়ি কি? মানে কি রকম, মানে পেয়ে এখন হঠাৎ করে না, এইভাবে।